ko himen kopera bait hau trai Jesus Christ ngiyas ngo hage jimpule bara ar kumno ngide ban pediang ya ujisu haka jingim jangi kumno ngide ban pediang ya ublay upa haka jingim jangi kumno ngide ban im da ka ba pentrei kam ya ka tolong jinga e kaba ka beneng ka plilat naga binda jangi jingi kai jong Jesu kumno u Judas ulayang Pyrshah ya Jesu badu ong utau basyong bam bat nga utau balabam ya upu ula yang Pyrshah ya nga bat kaktin kaba u Jesu la kren ulara ya ka Khongdong ke jat Pyrshah ya nga ubara ya ka Khongdong ke jat Pyrshah ya nga kane kalong ga jing so si jong Jesu lese ha ka jingim ka jongiru ngi kalalong ki kun ki bara ya ki Khongdong ke jat Pyrshah ya u Jesu Pyrshah ya ki nonglam kubor kumbau Jesu ong ya utau ba pediang ya nga u pediang ya utau ba pa ya nga bad ha bon sin ha ka jingim ka jongi ha ka jimbe jongi ngi kentait ya u Jesu haba ngi yang Pyrshah ya u kumne ngi usnguru naka kam jengge apostol ublay ya ro ya u David wadla da ulang nampo namar ublay ula ong ngahun ya ka donu jongu David namar ulale ya ka mon ublay ulale ya ka mon ublay kalong ka ba kongsan banle ya ka mon ublay ha ka jingim jangi kumno kin le ya ka mon ublay banle ya ka mon ublay ka balang ka terwa hangi ya ka lat ka lendi ka lat jinga e ha ka jingim jangi bad lemba ki sakramen lemba ka kubor baba lemba ka tinu ublay ngidon kham ban pinki im ya ka jingdon ublay ha po jangi lem kumta ngin karlalong ki bara ya ka Khongdong ki jat Pyrshah ya ublay bun sin ki kristan ki karlalong ki bara ya ka Khongdong ki jat Pyrshah ya ublay Pyrshah ya u Jesu badu Jesu kran shai ka dar halor ka jinkar dor jung upu halor ka jinkar dor jung ka sakramen haba ula ong utau bala bam ya upu badna ulara ya ka Khongdong ki jat Pyrshah ya nga upu hangne kalong ka tinu balay bad kam kerpang ka tin kala longdo long snam ba shongsa badngi minda ha ka jingim jongi kumno upu wan hangi upu habeneng wan hangi lemba ka sakramen lemba ka tinu balay lemba ka tin bala longdo long snam habangi kongo ya ka ba Jesu hikai habangi im ya ka gospel ha ka jingim jongi habangi burom ya Jesu habangi burom ya ka balang habangi burom ya upa ba koin ulong uba bud ya ka jingi kai jongu Jesu bad ka kerdan jongu Jesu ya ka bor ka itia kumjuru haba ngi kum ki kon jonga balang habangi kongo ya ka hierarchy ya ki jingi kai ka ba hiar pateng hangina ki apostol lemba ki bahalo or jongi ngidang pediang ya uni upu balawan hiana beneng upu hangne kalong le ya ka monjongo balai kongo ya ka tino balai bad ya ka bala hikai ha ka tino balai kumno u Jesu la hikai ya ka ba Jesu la hikai ha ka gospel ngide banlong ki bas never minsiam ngide banlong ki bas shakri jongo balai ngide ban pediang ya u balai ngide ban pediang ya ka sur jongo balai ngide ban kongo ya ka sur jongo balai bad khade ban trekam ha ka jingem jongi kaba mod nadu ki kam barit hadu ki kam kraw ngide ban shimkia ha ka jingem jongi imla banong ngan le tang ya kane ya ki wei pat nganum le ngan im kumne kat ya ka banga suk ban im ngimla ban jin ha kane ka dor halada shisin bangilong ki kristan ngide ban pindab janai ya ka jingdawa jonga gospel ha ka jingem jongi lem komda ngin kerlalong ki kon ke bara ya ka Khongdong ke jat Pyrshah ya ka sain do rublai
Dan don bun ki himen ki para jongi ki bara ya ka Khongdong ki jat Pyrshah ya ka saindur jongo blai khatba ki jade ban em ya ka jingim Pyrshah ya ka saindur jongo blai Pyrshah ya ka mon jongo blai Pyrshah ya ka gospel Pyrshah ya ka tino blai ladang is tang ban ong ngamda don kam ya u blai hadu kata ngamda don kam ya ka sakramen hadu kata ngam shimlang ngeit ya kane tambang ngait ya kata habang ngi jid ya ie ha ka jingai jangi ladang istang ban jid ya ka gospel katkum ga jingkwa jangi ngistang ban ra ya ka Khongdong ke jat Pyrshah ya jisu ujudas ulale bun gi ke baro henre shimlale ya ka mono bale ula pidiang ya uppu henre wat hadin ba yalong kawai badu jisu ha ka met ba ka snam jangu ulale iki kam Pyrshah ya jisu bunsin ngi pidiang ya jisu aka yukirish bakwed henra ke jingim jongi kam ju kala ladang ngilong ki kun ke pidiang ya ka sakrament bad ngim don ke jingkala ha ka jinglong jongi ngidang ra ya ka Khongdong ke jat Pyrshah ya jisu kumbala ra ya Judas ngishet kala jisu hakinga sem jongi ngishet kala ya jisu ha ka balang jongi ngishat kala ya jisu ha ka imlang salang jongi ngirai ka Khongdong ki jat Pyrshah ya jisu ha ka ya ki yeng jongi ha ki kran ki khana jongi ha ka jinglong jongi but bunsin kane ka pensausi sat ya jisu ha ka ba upeit yengi nakata ka daw ko himmen ko para bun ki kristan ki jid ya jisu khatkum ga jingkwa jongi omde khatkum ga mon jongo play nakata daw jisu ong utau ba pidiang yang pidiang ya utau balapa kane kalong ke jingya de habang istang ban kongo badle ya ka mon jongo blai ka yalam yang isha ka jingya de ka bayar bha jingya de badu blai uppa jingya de badu jisu jingya de badu mensiam bakuid but jingya de bad ki para kristan baro henre ladang ipet biniang ilaban yo I don ki kristan ke bayashun para mangi don ki kristan ki bam id ya kawai pat namar kilong kumne don ki himmen ki para ki isi hala ki inga sem jongi khabangi ra ya ki Khongdong ki jat Pyrshah ki himmen ki para wat hadin bangyalong kawai badu kris kane kalong ka pop bashirke bad ka shong kia hadu kata ban kalalong ki ba shet kala ba shukor ya jisu kabamut ngidang syukor ya jisu bonsin ngidang shet kala ya jisu bonsin habang ngim shimla im ya ka jingim nakata ka daw ko himmen ko para ka jingim kristan ha ka jingim jongi kalong ka ba kendub ya ka jingid burom ya ka balang jingid burom ya ka jimpin ya jong ka balang jingid burom ya ka bor ka ityar jong ka balang kumjuru ki jingid burom ya ki bahalor jongi nahdu uppa bakuit nakata ka daw jisu la pa ya uppa bakuit jisu la pa ya ki bishop jisu la pa ya ki lindo jisu pa ya ki shakri jongo blai habangi pidiang ya ki ngidang ya rengkat badu jisu henre kanu ka mensiam Pyrshah yang ya kane kalong kumba ngira ya ki Khongdong ki jat Pyrshah ya jisu ngituai naga pinta kane ka jingae lada don kanu ka jinglong hapo jongi ka ba Pyrshah ya kane ka saindur nginangkar padi ya jisu ben penjana yangi jisu bai it khatku yangi pensle yangi da ka jingit wadnam pelang yangi ki kun ge batra ra ka Khongdong ki jat Pyrshah ya me wad hadin bang yalong kawai bat me penjana yangi bad pen klein yangi haga jinget bad ka jingkongu ya me bangin le ya ka monja me bangin don ka donod ka ba pen kun ya me yen ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.